Kajing kun banweng ya kajing jabo jong kathan Bernihat Haribhoi district. Kabala siapan kentum kum kawai ni jaka ki bajabo tam ha parthai kalapan long yaw nong mikmat pai ba kathan bo mikmat ya kini kathan kum MLA bat MDC badagu jogopor menteri sarkar ke sarkar jela ban lumbiang ya kajing lang tak bakhot ya baro gisnat trikam paper jong sarkar rengkan bat ki nong ilam senong kathan ban shim ya ki lat gelenti ban weng no ya kini kajing e jong ki pai ba. Ya kene ke jinglang lapan long haying IB jong ke MEECL ha Bernihat kebali simbenta na du MLA ubak Sustenance Sotun u chairman ke Meghalaya State Pollution Control Board UR Naina Malai u Deputy Commissioner ke Haribhoi District u Abhishek Saini u Superintendent of Police ke Haribhoi District u Giri Prasad ki officer na katanan PWD ki officer na katanan MIDC ki nong mikmat na ka Meghalaya Industry kentup de ya ki nong ilam ga senjuk kirang basinong kathain bat ki nong ilam sinong kathain Bernihat ban peni ya kejing lenti jong ka kanhun ban weng ya kene kejing e nagaliang jong ka Meghalaya State Pollution Control Board bat na ka Meghalaya Industry kila peni ya kejing trikam jong ka jing khun tenge jong ki bat ru ka jing hiar jong ki jing jabo ha kene kathain da ka pen pauru bakaladon ka jing lam bakala nagi katto ka ne ki thup penmi khubor halor ka jing jabo jong ka thain Bernihat kalau don ru ke jing persngo na ki nong ilam senong halor ke jing mat jing e jong ipat ba nong song senong gane ka thain na ka jing jabo jongal air ka bagiring mansim ka bala lam sya ka jing yo pang kansar ka jing yo pang TB jong gi brio gi basa ha Bernihat ha bakran hadin ke jing ilang uba Sustenance Sotun ulapan pauru balade ban ya ke regional office lane ke silam trikam jong ka Meghalaya State Pollution Control Board Haribhoi kenang bon la ban kampan bha ya ke jing trikam pan penstet ya ke jing pen keladur ya ke thain Bernihat Shushu ulong ro bakum ke jing pen sitom ya ke bedang beteng ban penjabo ha ke thain Bernihat ki ba ki BOE ya ke jing le klemakor bat le jabo jong no rejeng no kila ban shondor bat pha ha office jong ga Meghalaya State Pollution Control Board kenang bon la ban le ya ke badan kambaro jing dawah kibede bat ka regional office nam ta ban check la ya ka pollution hane pa Bernihat ka jing karpat hi kalong la kam slem ban nginge scam ba nakeleng ka sarkar ka ba ngia don lang i kanmen scam ba kini ka office isala ban bu khnang ba kan la ban monitor khamba ringkat ke jing don lang ke staff na ka poshak por na kam ta habide ba kini ka jingmi e ki tlem jeklia ki pa ha ba po jong kini ka area ka jungi ban ngalabu ru ga jing karpat ha ka bide bat ka na ka pollution bat ngi ngan sebu ru ya ka jing tho sa honorable chief minister ban don kata ka joint meeting lane kata ka inspection hakaba inyo bane kren lang bat ka kaleng ka Assam side nomor ba ki industry si Bernihat kamde tang ha ka area jong ka Meghalaya industry si kidon sa Assam re kidon bun bangi kidon ki red kidon ki orange kategori ki bakla bu ha kita ki kategori hakaba ngili ba kidon sibun ha ki weru ki jaka ki ba ki industries ki penmi ya kini kitrem jaklia tengi bu ya ka sebu ya ki jingtho ban karpat honorable chief minister ban shimban ban khot bade ki counterpart Assam na ta ban check ikini ka jing penmi ya ki industries ya ki trem ki ba jaklia khnang ba kanong ka jingeda ya ki pa nyong song snong namar ba ke area ka Bernihat area hi habangi pek kam dai tang ha na ke amdai tang ha ni ke area industries ke hindai baro sedu nane na Bernihat sedu sa khana prang in ba ki industries ki badon boot site jong ka ni ki industry border kidon ni ki industries ki ba la ban kta ya ka koi ka kya ka ba ki pai ba ki nong snong kidon ha ki ni area kilami ru ki jing kren ha ka bide bat ka kirai ki ba mangi layo banya karpat bani kren nang ta ban ya ki industries baro ba ki jaklia baro kimdei ban village wa direct bat kumju ru ha ki bidai bat ka jingsma jong ka tedem ka bami nakno ka factory ngimtip enrei ilabu ya ka jingkarpat ka pollution control board bakindan ya ka purpose study ban check nakno ka jingsma kawan bat ya ka jingta ha ki bidai bakane ki jingsma ka ba mi nakini ki industries bat kumju ru iladon kataka nakeleng ka Meghalaya pollution control board ilabu ru ya ka committee ringkat bat ki rangba snong nagamenta kumno banang la susu ban monitor ha ka bidai bat ka jingjaklia ka bami nakini ki factory bat mila donru ka jing kerpat ya ki industries baro ba
ki haban follow ya ki rules jong kamigla pollution control board nang ta kladon ru kata ka jing ai jingmut bat karai hakaba ki no ki rangba snong la ne ki rupat ba ki basa ha ka area kila ban shondur kila ban pha ikidur ka complain chaga Meghalaya State Pollution Control Board lada badon kino ka jing jaklia ka bami na kini ki factory ibadon hapo jong kene ka area Borniat Hibro koi